din bangi layoi haki social media bana kaliang jong menteri ka tenak taxation James Sangmau la penpenaba ko sarkar ka thmu ya ban wenno la ni ban repeal ya ka meklia gaming ang arjar wei la ni ban pendu pendam no ya tu ka an khalai ya ka baki lawan ra di naka liang jong seng ni ma len bangi dap la ka dokumen ba nakliang jong ka sarkar kala sim yang tu rai ban penduk pendam no ya ka tu ka an ri wat la kataru indi busuk tu syai kalong ba ban pen namar kani kala de ka an ti ban penduk ya ka an nom la ban song tang la tin abon ra hi da ka an hi ban penduk ya ka an ti ka sarkar kadi ban wan ra no khloilan ya ka ordinance la ni ka la ru da si ban wan convene da ka special session no ban wan ra ya ka repealing act thì wat la ka than ban ngit ya menta nomor kadang di tang ka jingkren no nomor ki ngi ki ni ki minister ka sarkar MDA kolong ba bon ki issue ki kren dak moi ki le dak moi nomor ngim de ban klet ya kan ni mensua kolong ba nak pot menteri nang ba fe ong bong pat ni nom ai license ki kasino ri hadin pat yo jitip na kali menteri apo yang dorbat bo ai di kumbangi ong ba wat la menteri rang ba tu support ong ba nom ai su an kat kum bi jinglap jong ika seng nom ba ka ti ai ngilap kidang ya chakman ti ka than ban sungit ya khtin wat la dangi so kemet makana ba kila penmi ya khtin ri ban ngit ni haban da yu iswa bakin publish ya kata ka repealing act dan ka repealing ordinance ti tap ndala mi kata ka skile singin sa ngit ri wat la kataru kumbangi ong ba kum ka jingpurom ya ka iku bak sarkar kala sim ya ka negara ni dapat dokumen ban beli ru ya sarkar ya ka kala penmi ya tu ka right ban penduk pendam ya ka ne ka an ti wat la kataru kumbangi ong ya pi kolong ba mentak sarkar ka kala penduk no ya ka ne ka mekhlia gaming ang ri kidon sibun ba ki kam ya khalai kam kini ki kam khalai online ya ki bom pat simla sya thup tikna haga tu ka clear prohibition of gambling act kan Spanyol ho ti haga jingi jungi ka seng kolong ba ka sarkar menta kala di ban kam perking ya ki sai ti ki online gaming ki bala lanek ti ki online gambling ki bala ya chat menta kumbale ki jala Tamil Nadu ba ki wi ni ba ki ban no ya ti ki site jo ki ti di khalai online ti don kap sarkar mekhliam ta ban pan itu site pada hujuk poru banang perklan isu itu ka mekhlia prohibition of gambling act kan Spanyol ho kanang bagi imlang kesalang bat ka ba jam lu jongi bat ka celahi para hawi kanum syak ta ha jing snu bo puncak na kini ki kami khalai nginom pat ngit nomor kumbang ong aphi de kolom ba ngidang nakliang kaseng bat kani ka sarkar kala along kum thik kum tu khna mo phi kan mau ba u pertas phang tu suri lawan si sin tu klomwan ba aru balai ru ti ndo lawan si sya ru ting mla so banget ti phi no blik kala along kani ka kam kila ami subun ba statement ki belum contradict ka wei tu deputy CM na report ong inam ai kasino CM ong inam ai kasino ujem sama uang ngila da bai lagi kasino ti ngilap sakar ti ai bawat hadin ke ba ong konrat sama ngi bagi dang ya chat no kat kum ka ati ai application ke ba proses as follow mo nang ya be chat ti ka than bangen dia keren hok be ke than bangen tingin sa wat la katar nyong ya ku blei ya bagi la simrai tin re ya kata ka bangen bagi la pendu sisa kalau endang yo ke gazette notification bahwa kila repeal sisa ya kan ya kan dah ka bagi kihab ya menta de kihab wara dah ordinance dan kihab convey ya special session ke ban wara ya kan ya repealing act re ya kata pan ngi ya ka jing start jong government ban kadihi bong phi ban ngit ti ka that nya mata ban ngit ti henry ngin sanget anda ki la le ban ngit kem ba haba ki la pan pana kum ni kin le sha